Ka jingther u slap bah ba shyrkhei kaba la neh lai sngi khlem sangeh ryngkat ka lyer langthari kaba la khyrwit tyngeh ha ki thaiñ Jaintia Hills ka la pynlong ïa ka East Jaintia Hills District ba kan shah ktah bad shah pynjulor ha u slap bah ba jur ha kaba kawei ka ïing jong ka Kong Monica Pashleiñ kaba shah ktah jur ba shong ba sah ha ka shnong Pala Village kaba hap hapoh ka Saipung Block. Haba ïoh pdiang ïa ki dur jong ka jingshah ktah ha ka mariang kaba lyngngoh ka long ba ka bor jong u slap bah ba shyrkhei bad ka lyer ba ka ïing dewbilat, ka ïing ba bha kaba dang tei ar snem ka la pait bad kyrang ïa kumba ka ïing kan khyllem noh. Halor kane ka jingshah ktah jur ka ïing jong ka Kong Monica la ïoh ban ïakren ïa u khun shynrang katei ka ïing lyngba ka call phone u la ïathuh ba ka jingjulor ka ïing baroh ki kamra bad napoh bad na shadien ka jingpait ka dewbilat. U la ïathuh ba kane ka jingjia ka dei mynta ka 30 tarik Jymmang ha ka por 4 baje eiei mynstep. La ïathuh ruh ba ha kane ka jingjia ba ka sdang pait ki kynroh ïing kim nud shuh ban sah miet namar ka jingsyier ki la hap ban mih bad pan jaka sah na ki para marjan halor kane ka jingshah pynjulor ïa ka ïing. Shuh shuh la ïathuh kam shym don ka jinghapphria ne pom pyrthat ne hap ding, hynrei ka dei ka jingbom u slap bah bad ka jingsdang pait ka kynroh ïing ka sdang na ka khyndew namar ka la synjor bad sa sdang sa ka jingor pait ka kynroh ïing. Hello, hello Kong. Hi. Khublei shibun, nga phone ma nga na Rupang, nga ïoh pdiang tu ka dur. Phi lah ban batai lem khyndiat kumno ka jia katu ka jing, ai ba lyngba ki dur ba kata ka ïing jong phi ka pait lyngba ka dei ka ïing dewbilat, tangba ka pait, shu batai lem to Kong, haduh katno tharai kata ka jingjulor leh jong ka mariang tharai. Kane ka jingjulor baroh ka ïing nadien na chruh chapoh la baroh ka pait. Mynne step por 4 baje, 5 baje. Hai. Ka jingjur palat u slap mynne miet te. Ka mut tang na ka jingjur palat jong u slap ka pynlong sa ïa ka kat ka ïing dewbilat ka jong phi ba kan pait kumto ne ka dei ka jingpom na pyrthat ne kumno tharai? Dei pyrthat, dei u slap ne. Kam don kano kano jinghap ding ne sa pait ka kynroh? Ka kynroh ruh ym don, ka ding ruh ym don, te ka khyndew hi. Ka pait. Ha. Ka khyndew ka pait lane ba. Ong ba la wah ïing jong ngi ne. Te baroh ka khyndew ka twa se. Te namar ba ngi shong hangne la ngi shong syier ngim nud. Mynne miet hi ngi shu thiah te la jong ki ïing ki briew. Te ngi shu shong syier re te thiba. Ong naduh katu ka por ba ka jia ka bom slap ka mih na ïing. Sorry. Hello. Oi, hello, Bah. Hoi, hoi. Oi, nga phone nga na Rupang mo. Rupang? Hoi, nga ma nga ïoh pdiang katu ka dur mynne. Tu ba pait ka ïing te ba julor kumta ka jinghap slap. Ka ïing jong ngi hi. To shu long phi mynta lang kumno ka jia, kumno ka wan long haduh katto kanta pait ka kynroh jong ka ïing jong phi. Haduh katno ka jingjulor to, jing ka bor jong slap haduh ban pait kata ka dewbilat. Hoi, batai te nang batai de shu ïa phi ba namar ba ka ïing te ym long ïing shuh te. Ïa lehse ka dei ka ïing kaba la rim ne, ka dei ka ïing ba nang thymmai nang shatei ne, ka pait kumto. Nang la dang shu dep san ar snem. Mut ka la jur bha ka slap shatei sha thaiñ jong phi. Katno kynta, katno sngi une u slap haduh ban da jia katto katto? Lai sngi ne saw sngi. Khlem sangeh ka mut. Khlem sangeh. Ka mynnin ka jingjur palat u phi. Ha. Bym sangeh tang khyndiat ruh. Ka ïing ka dang thymmai, tang ka rong la pu pat ïor u ba ne. Hoi, hoi. Nga i kan ka dur rong i dang thymmai ka ïing tang la i lyngngoh ta ka jingbom slap ruh da pait ka kynroh. Hoi. Ka la julor bun kan ka ïing. Ka jingjulor te baroh hi ka jingjulor kam, ka ïing te kam long shuh ban shong te. Hoi, hoi. Te halor kane trai phi lah pyntip ki bor ba dei khmih ban kin ai jingïarap halor jingpynjot ka mariang ne. Ngi ju shu pyntip shu tu kren sadak phi, namar ba dei u kren sadak ba peit sha kane ka area te ngi pyntip shu. Te u la um pan wan, um pat wan mistake eh. Hooid, hooid. Tang ka phone ba ngi phone da u Pa Sen Dur, ki tang ka dur ba ngi send shu u te ong ngan wan lashai ne. Ka don em ka jinghap phrial ne lyer sha thaiñ jong phi? Ne shu hap tang slap? Tang slap ba ka lyer. Lyer ruh la kyrwit bha kein. Lyer ka kyrwit bha. Khri shnong ne na? Tala. Tala? East Jaintia. East Jaintia Hills. East Jaintia Hills. Phi kyrteng kumno ba? Mih Salan. Mih Salan. Mih Salan. Mih Salan. Ka ïing te jong i mei em, namar ba ngi te nga la shong shawei. Kyrteng i mei phi pat? Mih Bon Pasleng. Pasleng. Te mynta ka la long kumno pat ka mariang shatei, ka la jai jai ne ka dang? Ka la jai jai mynta. Te ha katei ka shnong jong phi, ka tang ka ïing jong phi kaba jia kumne ne bun ki ïing kiba julor kumne? Ïa mynta tang ka ïing jong ngi, bad itei ba ha marjan ki sha ka ïing kan pu pan jia re, ka ba jia tang ka bad ka kynroh ka kper kumtu. Long ki don ki para marjan, para shnong kiba shu julor malu mala? Oh, don ki julor malu mala tang ba kaba jur ta ka jong ngi. Ka shyrkhei jong phi kein ma ka dur bilat haduh ban da pait kumne ta. Ïaleh kumno ha phi u? Phi ong kumno? Em ngan leh kumno, nga tang nga shu ïarap tang hapoh news. Ngan pynlait hapoh news ïa kane ka jingjia. La biang tal. La biang tal kan ta phi la ïathuh ïa nga re. Khublei shibun bah mo. Te phi la da ïa, phi la khublei shibun. Namar ba